Haganay kasngi lengba ka gospel sa chisin Yohanes Baptist ukhot aware ngayepi bangin pej in kmi yala ka jong ka jing im hakaliang jong ka jing im mansim jungi kadon ka we ka jing chu khana ka balangkot bad ka ba sho jingmut lada ngi pusan bad ngi penyadai bad yala ka jong ka jing im Sisin ladon wayus im bad ngilaban ong mentah khmat junga ba jungpi ladonus im ubasan syarengi uba ejengi uba perkat nagabanta jonga ba jungpi iwe pa iwe wan yang khmat jungpi uang pila banjit kino kitiar kiba pi mon pila banjit kino kitiar kiba pis ngau don kam ne kino kitiar kiba kiba pi la banjit yalade lada pijit la pisim lada pikreu kita gitiar kilong ki jongpi kumutau sim wana khmat jongpi haba pipe akhmat jongpi don shibon gitiar kum kesiar ka rupa kum kapisa ka tengka paro ke jing don kam jongpi ladon lo akhmat jongpi ladau sim kum tau ong khmat jongpi pinjit ayu aku aban bu kene ke jingkli hakmat jongpi pinjit ayu na kene kitiar ki babun hakmat jongpi yole si ni hake jing don kam jungi ngil abanjit ya kapisa yole se habangi pej ka khmat junga ka kring ya ka ksiar go rupa yole se ngil abanjit ya ka ksiar go rupa yole se ngasngo don kam ki jankup ki jansam ge junga yole se ngil abanjit ya kom kita kohan men ko para keli lade pinjit ayu na pedeng kene ketiar ki babun ki baun usim ubu khmat jongpi Henry ha kene ga jing thu khana ga balangkot baro ki breu kala le jid ya kitiar ki baki don kam ha ga jing im jongki kumangong don ki bejid ka pisa don ki bejid ya ki ksiar grupa don balejid ya ki jankup ki jansem don ki bejid ya ki ying kisem kiba kisngo tanat ne ibit yalade babaro kita ki bagejit ki long ki jongki Henry na pedeng kita ki pat ki babun ki balang don iwe iknaret habaka pej ya kitiar baro kitiar hagijing im jungka kimlar kam kamla ban padan kam yaki namar kasutho ba kine kimne sujinom bat kimla ban pandapan biang ya ka silenter jing im den mata kadau kamare shaus im bad ka jit yosim ka kdup ka piam yosim namar kasnutho batangus im marwehi ubala ban pandapan biang eka silenter ke jing im kohan men ko para sajisin ngakhot ngawari pi ladai mangama pi nginjit ano yole sengi klat ban pe yosim ubayang hakmat jungi panban ngi pe yakito kitiar kiba don hakmat jungi kiba kring ya kita khmat jungi bapen hun tang ye khmat ge jongi kohan men ko para hagane kasngi ngaku ban pen wan lamdur khandiat e rang spang kane ka jingpule bat kumjuru kane ka jingtu khana ka balangkot ka ba ngilayos ngeo hagane kasngi ne kona shabe sachisin Yohanes Baptist u khot wearing IAP ba nginwan khamjan shoblei kumlo ken nginwan khamjan shoblei da kaba kala kaba mud ngin i ya ke jing em barem jungi ngin imno ka jing em ka batmai kane ka de ka jing khot ka badang kong jong Yohanes Baptist yang abade pi ha kane ka gospel ngin i ya ka jing em barem jungi bat ngin imno ya ka jing em ka batmai ha kano korkom da ka ba kala ka ba mud bat ngin pen shitom yalade khnang bangin la bandang panthama chu yala ka jong ka jing em kabar padu Yohanes Baptist upen i yang abade pi ya kata ka jing kala ka bamod da ka ba penshutom yala de khandiat klam ka jing penshutom yala de klam don kata ka self sacrifice ngimla ban don kata ka jing kala ka bamod ban ngimla hero ban pen em batmai lada pikwa ban im ka jing im Kristen ka basisha ka jing im Kristen ka berublei ngiha ban kina jing thia jing em step ngiha ban shong ban duai khandiat janmit habang ladap troy brosis ni hab banwana khma doblei hage jing duai jungi kine ge jing duai jungi
kilong kita kiba ngi pen shitom yalade lanete ke self sacrifice ban im ka jing im Kristan ka basisha mama piru kumukupa kum kemila dapi kwa ban penyop ban pendap penbiang ya kaying kasem jungpi pihak bandan kata kaman sim IT yalade ne kata ka jinglen yalade pimdai ban pe je ka jing subha jungpi pimdai ban pe je kata ka jingdan kam jungpi marwai hanrei pihak ban perkat pihak ban trei barosis ngi tang ban pendapan biang ya kaying kasem ka jungpi kanai kadai kata ka self sacrifice ke ba Yohanes Baptis u khot yang abade pi khanang bangila ban pathamai ya la ka jom ka jing em nang dapat uyathu yang abade pi kani ka perthei kini kitiar ki bangidon ha ka jing em jungi kinomla ban penkela ke bamut yang abade pi bat kinomla ban wanra kita ka jing kerku hanrei deitang u trai himarwe u bala ban wanra ya kajing kela ha kajing im bamarway berkumjuru ha kaying kasem kajungi kanai ka ba Yohanes Baptis upan kan mau yang abade pi nang dapat Yohanes Baptis ha ba yo i bau jisu lawan khmajung uklet no yaladi mendapat uyalam lene ukdeu lenti ya kiwei ban bud yo jisu wat kinong bud jung kisenran jung hi dalade uong yaki hangne usim ubakam khrau banyenga une ude unong suspa ude une unong panem une de konrad jong jing em jong pi habagi yosngeu ya kane kasur lane ka ba Yohanes ukdeu shaphang unusim kito kinong bod jong kisenran jong ki ino yaw Yohanes bat ki bod yaw Jisu ka ka bang kwa ya pi ba ngingin im nangin pusan ya kane kamat pusan ke bau Yohanes ule ba mangama piru ngidei balong kum Yohanes Baptis hato mangama pi ngidon em kata kaman sim ban kedeu ne ban yalam ya kiwei sha u Jisu kum bau Yohanes uklet yaladi u yalam ya kiwei sha u Jisu berkumjuru wat kinong bud ki jungu ukwa ya ki bakin bud yo Jisu nama rotip u Jisu udah ublay u Jisu udah nong suspa nong pem de nama tadau kwa yaki ba kin bud yo u ki kwa yaki ba kin yaj hakalenti gejungu hato mangama pi ngi kloy nem ngi long nem kita ki beru ki perkat ba katnu ngadai ban yalam yaki wei pat sha u Jisu ngi iru haba kine kisenran jong Yohanes habakila bud yo Jisu kim syam hon dalade ban bud yo Jisu marway hanreki kwaru baki wei kin khot lane bakin lei khot yaki wei ban bud yo Jisu den mata kadang yo i ba kilecha usimon kialam yo simon ban bud yo Jisu ko hanmen ko paraganai kadai kamat kepusan ke ba Yohanes Baptis barka gospel memantagas ngi ka khot ka were ngayepi ngin yalam ken yaki wei ban bud yaw Jisu habang ipe jaga jing emen sim jingi hakine kisngi ko hanmen ko para katno kahyar kalong ke basusi habang ipe season page don ki bak poi ban kan mau hagi jing duai jing yoblay habang i duai haba ngi don kata ka jing em rublay ya jing em jingi klempep ngila ban kring ya kiwei klempep ngila ban yalam ya kiwei shau Jisu klem don kata ka jing duai halade bar klem don kata ka jing persang ban em ka jing em baroblay dalele ngimla ban kedeu ya kiwei shau Jisu aiba ka jing em babha junga ba jung pi aiba ka jing em baroblay junga ba jung pi lang ba ka jing duai jungi lang ba ka jing simbanta hok jungi ya ka jing le niam ba per ka jing simbanta jungi ha ki kambalang ba per kin kedeu lenti ya kiwei ban wan sha u Jisu ban wan shau blay to ken ngin klet ya kata kajing snu bahaya lade kata kajing pan mento ya lade hanrei ngilong kum Yohanes Baptis bad ken ki sunran arngot kiba labut ne yosngeu ya kasur jong Jisu ngin klet ya lade hanrei ngin kedewlenti ya kiwe ban wan shau Jisu lengba kajing emba baha junga ba jungpi aiba kipai babun balang jong kane ka perthai jungi jong kane ka than jungi jong kane ka ri ka ra ke jungi kin yo i bau Jisu u im ha ke jing em baman kasngi junga ba jungpi ai ba ki we kin yo i bau Jisu u im ha ka ying ka sem ka junga ga jungpi ai ba ki we ki pai
Jong kane ka parthei kin yo i bau Jisu u im ha ka im lang ka sa alang ka jungi kam tame ha ka balang Catholic jungi and yo Jesu Christ. Amen.